Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor man puli di ka sanli jana. Kimat bukong san jo ka khubor. Ajin keren umantri ka tanat boarding ka Meghalaya halor ka ram ka ba South pa praklur tengka ba ka jela ka diban siyo ya ka National Thermal Power Corporation NTPC. Sana ka jela Sikkim sedang ka Amrit Miti Kalash Yatra hapo ka Meri Mati Mera Desh campaign balik ira ka kendo na ka jela sa New Delhi. Bat yo kusnam ka kena kelas 9 na Little Flower School Malki Shillong ha Kalampong National Science Seminar Arhajar Arpulai ke Long Hadeli. Ki kubor ki babnya. Menteri Ketenat Boarding jong Sarkar Meghalaya U80 Mandal hening kesengi ka khat prateri Urisa ula ajin keren halor kamat ke bede bat ka jing pensa pisa ke Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ya ka National Thermal Power Corporation NTPC kebalakot siya ka South pa praklur tengka bat ula batayru halor kisin jam bala shem da ka Sarkar Meghalaya banyekren halor ka jing penpai ketika pisa da ka penpauru ik jing sokya halor ka dor ka barem ka bala bu dor da ka NTPC Menteri ulay tu bawat la kala dan ke jing kerpat bat pendunai ka dor sud bat kita ki jing odor bala bu da ka NTPC shem lala ban poi siya ka jing menjur ka babiang Hadin kani nakaliang katanat samboding ke jela kalara ya ketika mat sekaying bisar. Handrai wat nakaliang ka anju kamsem ya karai ke bapenhun ya ka MEPDCL. Menteri ule tu ba menta ke pisa ke basyaram kalapoi kumban rius pa ribusan klur tengka. Haba ka ars pa sapusau klur ke badai ben siu nungkong kalakiu nakadaw ke jing siu slem kakuna bat kiwi-kiwi. Kibai jing siu ki kentup ki bai siu ki bala hab ban benrap halor ka ars pa sapu sau klur tengka. Da ka jing sokya ba da ka jing nang penslam ban siu ketika ram ka bala ban kot sedu ka palat si hajar klur tengka. Ka ban long ka jing ban kya ya ka tanat peni boarding bat ek Sarkar jela la sedang biang ki jing ekren penbet bat ka NTPC. Dehedin ka jing ekren ki babut ba nakaliang jo ka NTPC kala pendunano ya ka dor nakan rius pa ribusan klur tengka siya ka sans pa ribusan klur tengka bar kala bu por ban pendep purai ketika jing siu kalong arposen siu mandal lakdo ba ki jinglong jingman kila nang yai kila karam ka badai ben siu siya ka NTPC kabalong saus pa pra klur tengka bat ka ba katanat pen mi boarding kala la dep siu ars pa sapusau klur tengka bat kabasa kala nangki mental syakan rius pa ribusau klur tengka Menteri ula ruba ka dorwar kabinet jong Sarkar jela kala aju menjur halo kejung terwa ka tenat peni boarding ha kabaide bakani kebenta Barok ki office trikam jong Sarkar jela ki Kashari Revenue bat Magisterial bat ru ki Jakapuli ki bahab ha East Khasi District jong jela Meghalaya kini osuti ha ka arterik unai wing arhajar arpulai nakadaw jing rakhi ka shat nong krem ya kini ki jing pentip la ai da secretary jong katanat General Administration jong Sarkar Meghalaya Ya ka district level Children's Science Congress la penong haka khatnyu teri Urisau arhajar arpulai haka kamra jingelang joko office Public Health Engineering PHE Maukrwat Division halor kapang pleng Understanding Ecosystem for Health and Well-being bala penong ketika lempung da ka State Council for Science Technology and Environment SCSTE Meghalaya da ka jingi lang bat ka District Planning Office jong ka Southwest Khasi District Maukrwat Katong bukong san kabala pelong ya ka Children's Science Congress kalong ban kenti ka san perkhat ha kaliang ka science bat ka jing say ki but mai ha pedeng ki kena school da ka ba plelat ya ka rensan na ka bental jong ki bakin la ban say bat peninam ya la ka san perkhat bat ki jing sina bala pentri kam da ka jing start science na ka benta ban long ka jing mentoy ya ka jing embryo ha ki benta ba per Kibleder nakat ha ketika program ki kentup ya ka District School Education Officer jong ka Southwest Khasi District ikong S Kharsono Dr. DR Walang Program Officer jong ka SCSTE Research Assistant jong ka District Planning Office ka Southwest Khasi District Maukrwat
iti renghang bat kibi-kibi. Kani ka kubor kawan Shafi na ka Akashwani Shillong. Menteri rang ba ka Sikkim Prem Singh Tamang ula kawe lama ban pensedang ya ka Amrit Miti Kala Kshetra ka bahapo ka Meri Mati Mere Desh campaign ha Saman Bhavan Gangtok nin kesngi. Ya ketika program la pelong da katanat penroi nong kendong joko sarkar Sikkim. Menteri rang ba ka Sikkim ula kawe lama ya ka jingi ya pat ba ki NSS volunteer ki belawan na keleng ke jelas Sikkim ki bela ru ya lai pusau tuli ki kiukra ne kalash ha kabala pendap daga kendo kabana kilai pulai teli ki blok jong ke jela bat ha uwe na ki kalong na kaliang jong ke kenhun penroi sor kiba on leira New Delhi na kabanta bani shimenta ha ka program penkut ya ka Meri Mati Mera Desh campaign kaban pediang ya ka kendo balalum na keleng ki benta jogori India bala wanra ban nong kadak ha ka jingrak hi ka Amrit Vatika ha ka tayo ka bakhadu jong New Benari Sao. Menteri rang ba ka Sikkim haba ajin kren nin ka sngi la banjur halo ka junan kam ban long ki nong song snong ki badan ni ka jing ki kli na ka daw ba ka thong jong ka Meri Mati Mera Desh campaign kalong ban kenti ya ka jing i bat jing bura me la kari bat ban busut ya ka mensi me teli da ka basandur ya ka jing shim menta jong barok kinong song snong ban 3 minute na ka benta ka bha ka miat bat ka bit ka biang jong kari ka Sufi Balarisha Rangtong na ka School Little Flower School Malki Shillong ka puli ka class 9 kala yura ka number R ni runners up ha ka National Science Seminar R1000 Arpulai ka balalong ha National Science Center Delhi ha ka khat arteri Urisau ya ka tigalempung la penlong ka National Council of Science Museums NCSM jong ka tenat culture jong sarkar India da ka jingi trailang bat baro ki jela bat Union Territory jong kari ka kusnam ba ka Sophie Balarisha Rangtong kalayo ka kuntup ru ka scholarship ba R1000 kung kasi binay hadu arsnem haba kren nikila patay kubor ka Sophie kala penpau ya ka jing sungu ka National Science Center ka balon penong ya kani ka lempung ka bala plila ru ki kena school kumaka ban mi khmat yala ka jela Nen kasi ke BJP kala pelat ya ka thup kerteng ki arpu wingut ki kertong jong kate ka seng perthei ki bania aireng hak election sa ka darbar thawang ka Mizoram ka ban longshen unong elam jo ka BJP ha Mizoram u vanlal muaka unya khun na dampa assembly constituency katba u ar lalbiak tluangi unlong ukertong juga BJP na Lunglei West Assembly Constituency. Yaki kerteng juga tigi kertong la aji menjur da ka Central Election Committee jong ka BJP. Hasikim gajing penkit ikilanot siki jaka basengan na kasnong lachen bat lachung jong ka Mangan District kadang yai teng ha ka ba kalingsun MI-17 helikopter ka bakit ya khat khandai ngut ksipai bat arngut kiriu pait ba kala pendep ya ka kela ka ba ar jong ketika kam na lachung sa Pokyang Greenfield Airport batru ka Pawan Hans Limited kala penkit ya sangut ksipai ITBP bat iwe ri pait ba na pegong nim ka step na kaliang ka Sikkim State Disaster Management Authority kala ong ba kat hadu menta palat 1,000 saus pak khat prangut kibriu la penkit no na ka jakabam sengan bat kalala ban pelat im ya palat 1,000 sans pangut nyo pun rungut kibriu kidang ja si jar pras pa san puar kila yo sa ha ki jaka ajingera basipor bat ka jingyap jung kibriu kala poi sa ka saupongut kuntup ru ya khat wingut kisipai jung ke Indian Army ban penpau ya ke jingkong san ka special summary revision ka balong ka sinjam ka bakerpang ban khmi bini ai ka jing penrung kerteng ha ka thup kerteng kinong thap vote ka ta electoral roll bat ban penpriang ya kani ka khubor ki pat ba ka office jung chief electoral officer jung jela Sikkim kala penlong da ka program bakerpang ka tu ka khubor kala kut ka balawan Shafi na ka Akashwani Shillong. नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।